Kani gade ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi dei meri nongti walang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Kirshan ki ying bishar bah khridu jong kari leni ka Supreme Court ya ka rai jong ka sarkar India ha usnem 8000 khan riu ban bujli ki kot tingka sans pa bat 6000 tingka. Pak jing sengole Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ha ka jing khlat no Menteri ka tanat khajna jong ka sarkar Tripura Narendra Chandra Deep Burma. Shong jing lang ulat ke jela Meghalaya berki officer Rang Ba jong ka West Jaintia Hills District ban sengo tho ye ka jing trikam jong ki scheme ki ba pher bala kershan da ka sarkar pedeng. Ke India ka lai tika arspa arpho klur shipho lak teli tat hadu menta banyada na ka COVID-19. Ki khubor ki babnia. Kaying bisharba khridu jong kari lani ka Supreme Court ka kirshani ka rai bala shimda ka sarkar India usnem 8000 khan riu ban bujli ki kot tingka sans pa bat 6000 tingka. Ka kanhuan ka bakan thu ya san ngut kinong bishar kala kan taj ye ka jing ujor na ki katuk ani tli ki kanhuan ki baparsha ya ka te ka rai jong ka sarkar India. Ka kanhuan nong bishar po ka jing lam jong Justice S.A. Nazir ko ong ba amla ban pen kalai ketika rai na marba ka de ka kam balai kren sko hu jingmut lang hapadeng ka sarkar India bat ka Reserve Bank of India RBI bat na markata kamla ban de ka rai ka bala shule thurmur kisan mut kinong bishar ki badan ha ketika kanhuan ki kinthop yo Justice S Abdul Nazir u Justice B.R. Gavai Justice A.S. Bopana Justice V. Rama Subramaniam bat u Justice B.V. Nagaratna. Menteri Rang Badu kari Narendra Modi upan pau ka jing sngosi ka bakrau halor ka jing khlat no jong menteri ka tanat khajana ka sarkar Tripura Narendra Chandra Deep Burma ubadiru unongelam Rang Badu jong ka sing Indigenous Peoples Front of Tripura IPFT ka bakrashani ka sarkar Tripura bala lam khamat da ka BJP. Haka karwa khubor jong Modi ong ba ansa kan mau Deep Burma haki patengi banwan kumunongelam ubatrishtam. Uong bo Deep Burma ulan no senyang shikat dei ban penroy ye ke jela Tripura. Menteri Rang Badu upha ka jing solem shiki bahi nga sem jong te menteri bela khlat no barkum juru shabaro kinong kershan ki jong Narendra Chandra Deep Burma ulan ring penhir ban sem khaddu e ha ka wei ni ki hospital ka badan ha Agartala uladap prapusau snem kerta. Umuri upharu ka jing solem sheki bahi nga sem jong ka officer Rang Ba bela khlat no ka Dr. Manjula Subramaniam uang ba ka Manjula ka dei ka waini ki kinthei ka ba yo buram na barok kiliang na mar ka dei ka riu shempang ka ba sngotu bhaban panyat ye ka tri ka ta Menteri Rang Ba do upha ka jing solem sheki bahi nga sem jong ka ba chabarok ki lok ki jor ki bejan bar ka Dr. Manjula. Kajilla Mizoram gan penyai ke darbar G20 haubanai leber menta usnem ong ka khubor sarkar. Ka sarkar Mizoram dang shen kala thau ke komiti trikam ka bakerpang hapo ka jingalam jong menteri ki kampo yeng ka sarkar jilla UH Lalengoya kumusong konor kanang ban yo pen kre ya ketika jingalang ka bahe ka ban salong ha aizol hak arterik uleber. Yakani lai thu ka Chief Secretary jong ka sarkar Mizoram ka Renu Sharma. Klai thoru bala thauru e shipun ki subcommittee khnang ba ka jing pen kre kan long ka babit ka babiang. Ulat ke jila Meghalaya Brigadier Dr. B.D. Mishra wala shongthan minnin ka siwla shong banya kren phliu jingmut lang halor ki project trekam ki ba pher bala krishana ka sarkar India hak bala danang additional deputy commissioner ka West Jaintia Hills District UPK Boro USP BD Marang lembat kiwi officer Rang Ba jong ka district. Hakate ka jingelang ulat kren halor ka jing pentri kami ki scheme ki ba pher bola penslur hi ki nongelam ka district ban kit khia ba ki pat ba ki yo ya baro ki jing mintoy ki ba dei hok ban yo ulai ro ru ya ka bor penya district ka bala trei bhaban budin ya ka trei ka ta jing ki scheme ki ba bunjan nalor kata kala dandu ka jing kren halor ka long ka man ha West Jaintia Hills District bat ka roi ka par hakate ka than upiki boro ulai ko place ngongo ulat uba ai ka jing kershan ka ba pura bat uba beten nanti ban penti kena ya ka jing pentre kam jana ya baro ki scheme na ka banta ka jing bit jimbiang hakate ka district kani ka khubor ka wanshpi na ka All India Radio Shillong.
Ke India kala sakhi ya shispa nyau paulai ngot ki brio ki balayo thamai ya uknyang jing pang corona menen kasngi haki benta ki pa pher jongari ka jinyo jing ko kinong pang covid ha pa khen ki lum lang kalong khandai bu pra point not pra nakashispa ka khubor balayo na katana jong ka ko ka khia ka sarkar India ka ong ba pala nriu hajar tli ki dawai tika banyadan ka covid 19 la aya ka lengri menen kasngi matar tu menta arspa arphoklor shipho lak tli ki dawai tika la dap ai shekinong song ha baro ka wei gari Menteri Ramba ka Manipur N Biren Singh upentip ba ka sarkar Manipur kadan ka jing thmu penlong ya ka jela ka balat na ka jing bamsap ba ura pani ka jing kersha ni ki pat ba ban penurlong ya ka te ka jing thmu ka ba pha haka por ba ai jing kren haka lingku snem ka ba safu ar jong ka jing sedang ya ka kot khobor kang lei paki meira N Biren Singh ulama ham ba ka sarkar kan pensitom da ka bating ya ki to ki baiden kti haki kam bamsap ula benrap susu da ka baong baka sarkar Manipur ka yeng persya ikino ki kam ki belong persya ya ka jing bha kari India but kanam le jem ya kum kite ki kam sneo ha ka bede baka jing persyang jo ka sarkar ban rat ding khong ya ki jing di penbu a drug sa ka jilla menteri rang ba ulai thu baka sarkar kala pendu na phanglin ya ujing thu uba kinong di penbu a ki penan kambha ba ula kentu ki bor barek mi ha ka jing khun thama persya ki drugs ban sim khia bha ya ki case ki be dei ba ka jing penan kambi an ya ki dawai penbu a ka all Loktak Lake Areas Fishers Union alafum kalapan benar balakham ya barok ki kam ni kino kita masala kemen kentup ru ya kinong khwai dokha kenthai bachendang bandan hakanan Loktak hakapor menmit bat kini ke hukum kan trekam hadu lai benai kenang man pentikena bakanam dan keno jing syak penthut jing kisim ki bawan her na sabari ki bajuwan syakate ke jaka hakabakum kani kapor haka juga por ka longru kalat dan pen kharoi ki khun dokha ki bela duna bhamanta ha ketika nan namar bajur ka khwai dokha ya ketika hukum la sedang pentrikam na dok lai putrik unok pra bat kan ne hadu ka lai putrik ulber ar hajar ar pulai la pentip ya kini do presiden jongka alafum u Hesnam Arun Kumar ke National Cadet Corps NCC Republic Day Camp Arhajar Arpulai kelas sedang ha karya pa parade ground Delhi Cantonment naduk menhin kesngi kumba Arhajar shispa san pesan ngut ki dekot ke NCC na baro arpu pratali ki jilla bat pratali ki Union Territories ki shimta ha ketika camp kajing thmu ka pokongsan kalong penyajan ban penithu yala ki jong ki rukom im haki benta ki pher jong kari lingba ki program ki bala pen khre kerpang haswa ban rakhi ya ka Republic Day nalor kata ka deiru ka lat ban pen khlan ban pen yar ya ka perkhat perdan ki dekhot ke NCC kajing ki do lang ki dekhot ke NCC na ka leng kari kan ne jan chipnai bat an pen kot ha ka rally jo menteri rang ba do ka banlong ha ka arpu pratarek ukula lingkot President Jongka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPPC ubak Vincent Pala ula pentikena bakaseng Congress kan selek bah harilum garo hakni ka jingjit nong bikmat thamai syaka yeng darbar thau an jong ka jela Meghalaya uang baka jing khun ka bakongsan kan long hapdeng ke NPP bet ka Congress barak ki katu kan ki than kan long hapdeng ka Congress bat ka TMC Kamashwa ba Vincent Palaula ong ba das ngoti kena bu Dr. Mugul Sangma unhun bat ka TMC namar ka ketri ka ta ka long ka bay pher bha laban pen kena hangni ba krilum garo kan sakhi ka jinge khun ka ba isong shit bha namar ki sing san prathai kum ka BJP ka Congress NPP ba ka TMC ki khun ting e ban job ha baro arpu sautli ki seat ki janau shadhi kendra lani ki jaka aijing sumar na kabanda ka koi ke khya ki patrikam hapo ajong ka scheme pradhan mantri bharatiya janau shadhi pariyojana PMBJP ki la kyoshis pasha akini ki prasnem bladem haka kerwa khobor menteri ke sarkar India ubakhmi ka tanat jong ka koi ke khya Dr. Mansukh Mandavia ula pentip ba hau no pra Arhajar arpuar ki don khandai hajar tli ki jaka aijing sumar hakalengri habai nujor ba prapo tli hausnem Arhajar khatsau Arhajar khatsan utai menteri sarkar lo ong ba ka PM BJP kala pen khlang bor shisha ya ka dor ka dar jong ki lat aijing sumar ka bakan thukru ki dawai ki bala ban penyo ha ka dor ka bajem
na kabenta kinumpang hakalengkeri. Kato gani ka kubor kalakun bakalawan spi na ka All India Radio Shillong. Sengob haban apat menta saya ke program ke banbun.